Ki nongsha le bi ijot babon tam ha ki jala bapher hapo kari India barok away. Kabawan nengkong kadai ka Rajasthan baki nongsha le bi ijot ki don kumba driwajar lais pa laip hunyo ngut. Kabawan ba arpat kadai ka Madhya Pradesh baki nongsha le bi ijot ki don kumba 8,000 khandai spa nyo sao hunyo kat kum kasnem 8,000 arpaway. Kabawan balai kadai ka Uttar Pradesh baki nongsha le bi ijot ki don kumba 8,000 pras pa sao husan ngut. Kabawan basau kadai ka Maharashtra ba ka kes ka don kumba 8,000 saus pa khandai pun riungut. Kabawan basan pat kadai ka Assam ba ka kes ka don kumba 6,000 news pa lai pulai ngut. Kabawan bandriu pan kadai ka Haryana ba ka kes ka don kumba 6,000 news pa khandriungut.